kabaar kalong kabangi ni review mene kalong aga jing pen kre ka third wave aba ki ong ba ka third wave kan kta jur ya ki khlung ki khna ret eba ong gumda ni bo ya ka jing kli ka health department ayu ki la le ban pen kre ba in handle ya kan ka third wave andre nakaliang jonga ngala pen syai haka committee ba haka teo balale ngalawan pan ngalalek panjungo ia ki hospital hajuai hasor Shillong bat hari boy rengkat bat u Dr. Mukul Sangma bat ki MLA nakal CLP bangalayo iba kajing pun kre what is the second wave ro kadang ya adu unta kajing pun kre ka second wave pan fix ya ki oxygen plant pan pendai ki pipe ban airflow nangta pan pen kre ya ki ICU atau ki ventilators kita baru kita ki part jong ka second wave ndrei hado menta ngilapoi bunai Jun stangkat tu kat ni tayo ka second wave kan sa flatten no lese kan kut no ka second wave ka third wave kala dip kan sedang ndrei ka jing pen kre kampat poi shano shanur kala don ka jing dawa ka jing ong nakaliya ka sarkar ba ya ka oxygen plant hanong po in pendep apo khatsan tari bunai ni ndrei hado meneru kajing shna jong ka oxygen plant kadang yat anda ngiyo I de hapo nong po ba ki ong don arngot ki anesthesis kata kajing dawa ka ong baka ICU hanong po kala trikam ba don arngot ki anesthesis ndrei andang ipoy hanong po ngi shem ba uwe anesthesis nang te lawan ra no hasor Shillong wan yarap ya ka COVID center Shillong te ubadon hang te nong po uday ba unpek ya ki minor operation iba don man kasngi ya ki non COVID patient kata gamot ka ICU hanong po kam trikam namar balay ka ICU gade ban trikam rengkat bat u anesthesis uday ubriyo uban penya ik ventilators uban sumar ya ka ICU tehba kumta kamot kajing pen kre ya ka third wave kampat poi hangnong noru namar ka second wave kajing pen kre second wave kadang ya namar ngi bu ya kata kajing kali ha ki health authorities kalong pa kanotli ki hospital pila pen kre imta ki kelong ki knarit kumangi khot ki children hospital te kata ro umpat dan namar balay ya ki doktor ki bangi khot ki pediatrician siya benta ki khlong ki khna ro ngim dabun apo ka state te namar kata nakaliang I madam chairperson mene ila kli u director Negrims atau pila ne am bapin ai ka training ya ki doktor jongi hantai apo Negrims bakin sumari ki khlong ki khna u director Negrims ong ila deka syong ka state government menta bukan pa ya kita ki doktor na ka state jongi bakin lej banyo ya ka training kuman long ki pediatricians telano ki le ya kata kimpat le kani ka meeting matas ni kalong ka meeting ban ki thia ikini ban ki thia ya ki ya ka health department ya ka sarkar ba kumno ba ki pen kre ya ka third wave